ki angel kim shongkurim lane kim kha. Bad ki dei ki bym ïap. Ong ka Baibl ki im bad ki neh ki juh. Bad phi da ong kumta u angel to men ne em? To men ne u angel? Angel kim tymmen. Haleluya. Naduh kaba U Blei u pynlong ïa ki haduh kane ka sngi kaba ngin sa ïa ïeng lang ban ïaroh ïa U Blei, ki long ki juh. Amen. Phi sngewthuh ïa ka jingmaïan ka jong U Blei? Katno ka jingmaïan ka jong U Blei. Ta ka daw nga ong ïa phi, ha bneng ym don tymmen. Ong uwei u briew jong U Blei uba u poi ha bneng. Um don tymmen ha bneng, ong ka arta jong u ong maximum kaba u ïohi ha kata ka jingïohi paw kaba U Jisu u ïalam ïa u, ong ba ka arta jong u ka long beit 30 haduh 35 snem beit. Ha bneng. U ong kita ki tymmen kiba la ïap mynshuwa hynrei ha bneng ki dei kiba kylla, ka mut kiba shakri Blei kein. Ha bneng ka arta jong ki ka long beit 30 haduh 35 snem beit. Ka mut ba ki long biang beit thik ka met ka phad. Haleluya. Amen. Ki long beit thik, ym don tymmen ha bneng. Bad ong uwei u briew jong U Blei, u khynnah, bad kawei ruh ba ong ym don khynnah ha bneng. Ong uta uwei u briew jong U Blei, u ong hana ba lada uta u khynnah, ha ka por ba dang khynnah u khlad na kane ka khyndew, u san beit ha bneng hana, u ong. U san ha bneng. Bad haduh katno? Haduh 30 snem. Namar u ong ba ha kata ka por ba uta u khun jong u u khlad noh. Tang mar ba shu kha hi tang da ki shi taïew, u khlad noh, khun ïa uta u briew jong U Blei. U khlad noh. Bad ki sngewsih ba uta u briew jong U Blei la slem ba sa ïoh khun. Bad ïoh uta u khun, khlad noh. Tang dang shi taïew la khlad noh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hadien ba u ïathuh uta u briew jong U Blei, hadien bun snem ba u ïoh biang sa ïa uwei u khun. Bad ka Baibl ba u ïathuh na u briew jong U Blei ong ba hana, ba ha kata kawei ka por U Blei u ïalam ïa u sha bneng. Bad ynda u ïalam ïa u sha bneng, u leit peit kata ka jaka, ka jingitynnad jong ka bneng. Bad ynda u la poi ha bneng, ha kata ka por kaba une u angel U Trai u mut ban ïalam noh ïa u ba lah biang katu ban leit phai noh sha ka khyndew, sha pyrthei kein. Une u briew u ju leit visit beit ha bneng, man ka por long kaba leit sha long ma phi. Oh, ïoh shi pat don ba leit sha long shisien ruh. Man ka por u leit visit beit ha bneng. Trai u rah na ka por sha ka por. Bad ha kata ka por mut ban wan phai na ka khyndew, u kat ban nang phai kumta ki nang ïa ïaid bad uta ïohi beit kata ka kti uba bat ïa uta u briew jong U Blei. Mut ban leit phai na ka khyndew, u ïohi ïa ka met lade ba don ha kata ka kamra jingduwai. Hynrei ka mynsiem ka la don ha bneng. Haleluya. Haleluya. Bad katba u nang leit phai hangta u shu, "Daddy." Ka wan, "Daddy." U ong, "Ha. Ngam pat ju ïohsngew mynno mynno ha bneng ban khot daddy ïa nga." U ong, "Balei kumta?" Bad u phai, uta u smiling. Uta u briew u ïeng phyrnai beit tur. U ïeng hangta. U ong, "Nga dei u khun jong phi." U ong, "Nga dei u khun jong phi." "He, balei kumta?" U ong, "Wat nym sngew lyngngoh, nga dei u khun jong phi te. Nga tip ba ka por ba nga khlad, ba la khlad noh ma nga. Nga dei utei u khun ba tang shi taïew ba nga kha briew ka pyrthei bad khlad noh, U Blei u shim noh ïa nga bad mynta nga la san kumne." U la rangbah. U san ha bneng. Amen. Bad u ong, "Balei kumta? Balei kumne?" U ong, "Wat nym sngew lyngngoh." U ong, "Nga ïohi katno phi sngewsih, katno phi khuslai ha ka por kaba la, ba nga khlad noh nga bad haduh ban da ïoh ïa i bah, ïa ita i hynmen, ïa ita i para jong u te. Ïa uta u, ïa u para jong u te." Amen. Ha bneng ki san, ong ka Baibl. Haleluya. Haleluya. Ha ka por ka snem 2010 U Trai u rah ïa nga ha bneng. Ha kata ka por kaba U Blei u rah ïa nga ha bneng, ba u pyni ïa nga ka bneng, ha kata ka jingbishar ruh, nga khlem ïohi khynnah, nga khlem ïohi tymmen shisha. Tang biang met beit baroh ki ïeng beit shrok na uta u lain ban ban ai jingkheiñ ha khmat ka jong U Blei. Nga khlem ïohi uwei ruh u khynnah, ka rynïeng de ka long ba shrak ba hangtai kat tang ban ïohi ki khmat ïa uta u paidbah ba bun ha bneng bad ki da ïa lynñiar ïa la ka jong ka pop. Ha kata ka por kaba U Blei u rah ïa nga sha bneng ha ka snem 2010. Ha u bnai November nga kynmaw snem 2010. Katba nga dang don ha ka, ba nga dang khreh kot ha kata ka por. Ki don exam. Katba nga dang khreh kot. Katba nga dang khreh kot, nga la dep khreh kot, nga la wan khreh kot, nga shuwa ban leit sha exam, te nga thiah kai kumne kein. Nga thiah kai nga bat ïa ka kot kumne, ha kata ka por la jlang. U Blei u la rah sha bneng. Nga ïohi kata ka kti ba bat, ba phyrnai ba heh, bad u rah ïa nga sha bneng. Bad ïohi kata ka jingbishar. U bat ïa nga bad u pynplie, u ong, u shu ai sign ïa uta uba ïeng ha kata ka jaka, ha kata ka jingmut jong Hana, u dei u Petros uba bat, uba ap jingkhang. U shu ong ïa uta plie kata ka jingkhang ba ngan ïalam ïa une. U ong ïa nga te. Bad u shu ai sign u plie kata ka jingkhang. Plie uta u Petros ta kata ka jaka ka pah kata ka gate ha bneng. Wut! Ka khynñiuh ka bneng. Hana la ni, ni u ong. Ym lei lei, ym lei lei u ong ïa nga. Ym lei lei, ym lei lei. Bad u ïalam hangta nga ïohsngew ka jinglynñiar ki briew. Bad nga ïohi ka jinglong kita ki briew shrak. Nga khlem ïohi khynnah, nga khlem ïohi tymmen. Bad haduh ka jingbishar, ha kumba san ngut ei ba nga ïohi ba ki la, ba shim bishar te. Kata ka jingphyrnai nga long kumne u blait, uba phyrnai mynshuwa, ngam ïohi kata, nga shu ïohi bad ba u plie ïa kata ka kot. Bad nga shu ïohi ka jingphyrnai kita ki angel, bad nga don hangtai ha kyndong. Uwei pa uwei katba ai jingbishar hangta, khlem ïoh jingpynim. Ha kata ka sngi kaba U Blei pyni ïa nga kein, wat la kam dei ka subject namar ba nga la leit poi hangne, to ngan ïathuh ïa phi. Ha kata ka sngi kaba nga ïohi ba U Blei pyni ïa nga, ki tymmen ne ka khyndew ki bym don bniat shuh. Ki kyriat bniat ha kata ka sngi ba ai jingbishar haduh da mih tdem ki shkor. Kane ka dei ka jingshisha. Haduh ba ki da mih tdem nam u tuk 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 thot ka lynñiar. Ki da lynthaw ïa lade. Ki ba bei balei ngam kylla ba mut, balei ngam kylla ka ba mut, balei ngam kylla mut, ki da kyriat bniat kumba ka Baibl ka ong. Shisha ka jia beit thik. Ki da lynñiar ha bneng. Bad ki leit ai bishar hangta. Bad utu u angel shu ong beit, um donkam ban burom leh kumno kumno, shu ong beit u hap ban wan. U wan u da khynñiuh, nga ïohi kita ki briew. Nga don ha kata kyndong hana. Nga don ha kata kyndong, nga ïohi kata ka kti ba u bat ïa nga bad nga don ha kata kyndong, nga sheptieng, nga peit beit kita kiba shim jingkheiñ ha kata ba bishar. Bad uwei ruh u khlem poi sha bneng. Bad kaba phylla nga ïohi ba ki angel ha bneng, ka jingjrong jong ki angel ym palat ïa ka 9 phut. Ym palat, ngan ong khlem duna ïa ka 9 phut. Ka jingjrong, ka ksah jong u ka kham heh ban kane ka lybong ka jong nga. Ka jingphyrnai ka burom, kato ka talawar lane ka waitlam ba bat u angel ha bneng, ka jingjrong ka jingphyrnai beit. Kato ka waitlam ruh ka don jingpynsleh Blei. U shu leh kumto mut ong tai u shu kyllon beit kita ki ruh ba man de. Ba pyni nga ha bneng. Te kaei ka ha kata ka por katba nga dang don ha bneng. Ki da ïam, ki da lynñiar, ki da pan map, ki da pan map, ki da pan map, ki da ong map, map, map. U khlem ïohsngew ïa kata ka jingpan map jong ki. U shu ong beit, nga shu ithuh hangta hana ba uta u Kynrad, uta u Jisu Khrist, uba hi, uba bishar hangta, u shu ong beit um don sha dujok. Nga shu ïohi ba u shu sngewthuh kata ka sien ba u ong ba um don ka kyrteng ka jong u hangne, bret ïa u sha dujok. Bad une u angel U Trai u shu shim beit kumba bat ma ngi ïa u syier te. Ha kata ka por kaba nga ïohi kumba bat ma ngi ïa u syier, u shu kyrthlait beit kumne u briew, hynrei u khlem don jingmap, u shu rah beit ïa u ha ka dujok. Nga ïohsngew ha ka por ba bret ka dujok, nga tip, wah! Haduh ban rit ita i sur, nga ïohsngew, nga sngew ma, nga sngew trim haduh san hynriew ngut, la shim bishar uwei ruh khlem leit bneng. Bad khatduh hangta nga ong, ani ka dei sa ka pali jong nga ban bishar ïa nga hana. Oh, ni nga la ïam, nga ong ni Trai, ani Trai map ïa nga, map ïa nga, nga da ïam, nga lynñiar hangta. Namar ha kata ka por katba nang ïam, u wan leh ïa nga kumne uta u angel. U wan bat ïa ka khlieh. Nani, nani, kumno, nani, map, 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 map ïa nga. Nga ïam, nga lynñiar hangta. Nga ïohsngew ma la kyndar ïing noh ki para marjan. Nga ïam haduh ha shylang te. Nga don ha jingphohsniew. Nga don ha kata ka jingpynpaw ka jong U Blei. Khie ma nga la sep lutuid bad kata ka kot la hap ha madan, nga la sep lutuid. Namar ma nga sngewtriem, nga sngewshyrkhei. Nga ong, map ïa nga, map, map ïa nga, hynrei nga pat nga ïakren hangta ka pyrthei ba kynja mynsiem, ka sur jong nga ka la lait sharud. Ki briew ki nang bud u leh aïu kumta mo. Khlem tip ïa kata. Nga plie ka ïing, ki la wan ïeng bad brum bar ha ka jingkhang, nga sah marwei. Naduh na kata ka sngi, naduh kata ka por, nga shakri U Trai. Nga mynshuwa nga ong ïa phi, nga shakri, nga da shakri da jied. Bun ba khot program ïa nga, nga da kylli lait kali ne em. Shisha. Nga shakri da jied. Ki balang kiba kham kyndong palat nga kham ngam ju leit. Naduh kata ka sngi kaba U Trai u kren ïa nga, ong map ïa nga, ngam map shuh bad nga tyngkai shuh khyndiat ruh ïa lade. Nga kheiñ duh beit na munda U Trai. Haleluya. Bad naduh kata ka sngi nga sngew ïa ka jingpynsleh kaba arshah ka jong U Trai. Amen. Haleluya. Ki angel kiba don ha bneng. Amen. Kim kha, kim ïap. Amen. Ki long ba la fake bad ba la buh ryntih da U Blei. Bad kine ki minister. Haleluya. Phi, in sngewbang palat ban ïakren shaphang ki angel. Bad ngan sa nang ïathuh ïa kaei kaba nga experience ha kaba nga shakri U Trai. Katba nga nang kren shaphang ki angel. Amen. Amen. Nga mad ïa U Blei, nga mad ïa ka jingminister ki angel, nga mad ïa ka kti ka jong U Blei. Bad nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi. Ter ter katba nga nang kren. Shibun kiei kiba U Blei u kren bad U Blei u leh ha ka Baibl. Ki angel ki dei ki bym kha bad ki dei ki bym ïap. Ki ïaineh beit. Bad ki dei ki juh. Ki long kiba experience palat. Haleluya. Haleluya. Ki long kiba la experience palat namar balei? Naduh ba thaw ïa ka pyrthei, ki thaw shuwa 1500 snem shuwa ban thaw ïa u briew, ki angel U Blei u la pynlong. Amen. Te kaba mut shuwa ma u briew u wan, ki angel ki la long lypa. They are full of experience. Amen. Ta ka daw ngin ym lah ban leh dur ha khmat jong U Blei. Ki long kiba la experience palat. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ba kine ki angel ki long ki angel ki bym kha, ki angel ki bym ïap, bad ki angel ki bym shongkurim. Ong ka ktien ka jong U Blei. They are affected by God. Bad ki minister pat de ïa ki briew. Amen. Katno katba kha briew ha ka pyrthei, U Blei u phah ïa ki angel. Ta ka daw, kane ka dei ka jingshisha. Katba u khunlung u don ha ka kpoh ka kmie, u angel u la guide lypa, protect lypa ïa u khunlung. Amen. Namar ïa ka jinglong briew ka pyrthei dei jingai jong U Blei. Amen. Te ha ka por kaba la ai briew ha pyrthei ha ka briew, U Blei, utu u angel U Trai u la long lypa. Tip bha kane ka jingshisha. U angel U Trai u la long lypa. Phi tip, dei ba U Blei u protect ïa ka womb lane ïa ka plakhun lane ïa ka kynthei ha kaba bam, ha kaba dih lane ha kano kano ka jingbam. Dei U Blei u protect. Phi tip ïa ka jingshisha. Amen. Shu mutdur lada kam dei ka kti Blei, in long kumno te u briew? Dei kaba U Blei u protect. Kaba mut ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka, ngin sa ïa pule ïa kane, ngin sa ïa kren ïa kane na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 18, dkhot kaba 10. Kaba uwei pa uwei u briew u don la u jong u angel. Ka mut naduh ba long briew ha ka kpoh, ym pat kha pyrthei ruh, u angel U Trai u protect ïa uta. Amen. Namar ki angel jong uto lane jong kato, dei kaba U Blei u la pynlong. Peit ba phin sngewthuh ïa kane nga ong ïa phi. Naduh bym pat seng nongrim ïa ka pyrthei, U Blei u la jied ïa nga bad ïa phi. Amen. Te ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Blei. ka shithi jong u apostol Paul sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 4. Ka kren ïa kane. Ban phin sngewthuh ba ngi long kiba la jied da U Blei te. Peit ka ong kumne. Katkumba u la jied ïa ngi ha u mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin long kiba khuid bad kiba khlem jingduna ha khmat jong u ha ka jingïeit. Amen. Ka Baibl ka ong ba ïa uwei pa uwei u briew ba la kha briew ïa ka pyrthei, naduh ba ym pat seng nongrim ïa ka pyrthei, U Blei u la ithuh bad u la jied ïa phi. Amen. Haleluya. Kane ka jingshakri kaba don ha kane ka jaka ruh dei ka jingjied jong U Blei. Amen. Phi ong ba ka leh kulmar kumno, leh balei ba ka long kumne, balei ba ka long kumne, dei ba U Blei u jied. Da la U Blei um jied kan ym long kumne. Amen. Haleluya. Lada pynkohnguh ïa ka timing ka jong U Blei, i kumba U Blei u pynkulmar, phi da peit na ka Baibl. Haleluya. Phi kynmaw ba die ïa u Joseph sha Egypt ruh, ka Baibl ka ong ka dei ka plan Blei. Amen. Da ngi ngi ong, oh, la die la kumta, la kumta, hynrei ka Baibl ka ong ba u Joseph ong, namar phi shisha phi la thmu ïa kaba sniew pyrshah ïa nga, hynrei U Blei pat de u thmu ïa kaba bha na kaba bha bad ban pynim ïa kiba bun. Amen. Ban kan sa don ka mynsniew hynñiew snem ha ka Egypt ruh, pat seng nongrim ïa ka pyrthei, U Blei u la dep jied ba u Joseph u sa leit leh ïa kane. Haleluya. Dei na kane ka daw ka plan bymjukut ka jong U Blei. Phi kynmaw por ba kat ïa kane ka United Kingdom. Ha ka por ka jong u Saul, ha ka por jong u David, ha ka por ka jong u Solomon, ki ong ïa kane ka United Kingdom, ka mut tang kawei ka hima Israel baroh. 12 jait. Tang uwei u syiem. Dien ka jingleh pop ka jong u David bad u Solomon, U Blei u kat noh ar liang wak. Kynmaw ha kano ka por? Ute u Rehoboam bad u Jeroboam. Kita ki syiem jong Israel bad u syiem jong ka Judah. U Rehoboam u mut ban leit ban ïaleh thma pyrshah ïa ki Israel, u Jeroboam. Bad U Blei u ong, wat nym leit, leit phai noh sha la ka jong ka jaka. Ïa kane leh ma nga. Haleluya. Pleng ban pynkat ar liang kumto ruh leh U Blei. Amen. Te ngi don hangne jaka leh U Blei. Haleluya. Haleluya. Wat nym kynnoh dei pastor Thyrniang, leh U Blei. Amen. Shuwa ba ngan wan shongkurim hangne, ngi la ïakhun shisha. Phi tip ma phi kata. Soitan la pyrshang ban bad ban khang ri pade. Namar balei? Ba U Blei u la buh khnang ïa kata ka jabeit. Haleluya. Amen. Dei na kata ka ong ba ni uto u wan pynpait pynpra, ym dei. U Blei u leh. Amen. Ngi hap ban tip ïa ka ktien jong U Blei, naduh bym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, ïa ka khyndew, U Blei u la jied. Amen. Bad U Blei u la phah ïa ki angel. Amen. Te kata wat nym sngew lyngngoh. Wat nym sngew lyngngoh, ka duty ka jong ngi long ïaroh ïa U Blei, mane ïa u. Amen. Haleluya. Dei na kane ka daw kaba nga kren shaphang ki angel. Ki angel ki long ki bym ïap bad ki im, bad ki im, bad ki im. Ynda la katto kaba U Blei u la biang, U Blei un sa rong noh. Amen. Namar ngim tip hato ki angel mynta ki la limit. Ki la limit. Ngim tip ïa kata. Limit ne dang available ruh ngim tip. U Blei u tip palat ïa kata. Haleluya. Amen. Dei na kane ka daw ka duty ka jong ngi ka long ban ïaroh bad ïa U Trai bad ban mane ïa U Blei. Amen. Amen. Ba ngin ïaroh bad ngin mane bad ïa U Blei. Ki angel ki long ki bym ju ïap. Haleluya. Ki neh beit thik kito. Bad kim ju shongkurim, bad kim ju pynshongkurim, bad kim bym ju kha, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Lada ngan shim sa kawei ka point, sa ngeit te kan sa jrong mo, te ngeit ba katto la biang, ngin sa bteng biang ha kane ka taïew kaban wan. Shaphang ka jinglong jong ki angel.